Hindi into Khasi translation video part 7. In Hindi, mata. In Khasi, i mei. Nuksa, in Hindi, हमारी माता हमसे बहुत प्रेम करती है. In Khasi, i mei jong ngi i ïeit bha ïa ngi. हमारी माता हमसे बहुत प्रेम करती है. I mei jong ngi i ïeit bha ïa ngi. In Hindi, पिता. In Khasi, u pa. Nuksa, in Hindi, हमारे पिता के जैसे कोई नहीं है. In Khasi, ym don mano mano kum u pa jong ngi. हमारे पिता के जैसे कोई नहीं है. Ym don mano mano kum u pa jong ngi. In Hindi, भैया. In Khasi, u hynmen. Nuksa, in Hindi, हमारे भैया एक पुलिस है. In Khasi, u hynmen jong ngi u dei u pulit. हमारे भैया एक पुलिस है. U hynmen jong ngi u dei u pulit. In Hindi, बड़ी दीदी. In Khasi, ka hynmen. Nuksa, in Hindi, मेरी दीदी एक डॉक्टर है. In Khasi, ka hynmen jong nga ka dei ka doktor. मेरी दीदी एक डॉक्टर है. Ka hynmen jong nga ka dei ka doktor. In Hindi, भाई. In Khasi, u para. Nuksa, in Hindi, मेरा भाई 15 साल का है. In Khasi, u para jong nga u don 15 snem. मेरा भाई 15 साल का है. U para jong nga u don 15 snem. In Hindi, बहना lane बहन. In Khasi, ka para. Nuksa, in Hindi, मेरी बहना 10वीं क्लास पे पढ़ाई कर रही है. In Khasi, ka para jong nga ka dang pule klas ba 10. मेरी बहना 10वीं क्लास पे पढ़ाई कर रही है. Ka para jong nga ka dang pule klas ba 10. In Hindi, हमारा परिवार. In Khasi, ka ïing ka sem jong ngi. Nuksa, in Hindi, हमारा परिवार बहुत खुश है. In Khasi, ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba kmen bha. हमारा परिवार बहुत खुश है. Ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba kmen. Thank you for watching. Khublei ïa phi ba phi peit ïa kane ka video. Sngewbha share ïa kane ka video bad kumjuh ruh like ïa ka. Subscribe na ka bynta ki video ki ban sa wan ha kane ka channel. Thank you.